U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ha kane ka sngi u la pynkiew ïa ka jingsiew honorarium sha ki nongtrei Anganwadi bad u la pyllait paidbah ïa ka CM Cares. Haba kren ha ka jingïalang, u Conrad Sangma u la ong ba ki nongtrei Anganwadi ryngkat bad ki nongtrei ka koit ka khiah ha ki shnong ki long ki nongtrei ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka imlang sahlang, ban pynshlur ïa ka jingkyrshan ki shnong ki thaw na ka bynta ka jingsumar ba kham bha ïa ki khyllung bad khynnah bad ki kynthei ha ki shnong ki thaw. U Conrad u la ong ba ka jingpynkiew ïa ka honorarium ka dei ka jingsngewnguh ïa ka jinglen lade bad jingtrei shitom bad ban pynthikna ïa ka jingkyrshan ha ki kam jong ki. La pynkiew ïa ka honorarium da 1500 tyngka ïa ki nongtrei Anganwadi bad 500 tyngka shi bnai ïa ki nongïarap kiba dang sdang naduh ka 1 tarik u Risaw 2022. Ha kajuh ka por, hapoh ka CM Cares, ka jingïarap pisa ïa ki khyllung ki longkmie ba marwei bad kiba don jingduna ha ki dkhot met ïa kaba la pynkiew na ka 500 tyngka sha ka 750 tyngka naduh ka 1 tarik u Risaw 2022.